Kajingim kalong Singya suk Min dapat nga sama ruwe Min ba pilong junga kas ni ka puh ba ka jingir ke ka dong haman ka step banga pet chapi ngangit bangin na jing ya id hadu ka bakut henrei minta ka jing ya pet kala penjah ya baru lut ngakin mau ya kikin tien ba piju ong ngam ihno ya pi henrei minta kilong tang sur nga ap hakaja ka bangi ju ya kindumin shwa henrei tang kalir bawan ju babi yang nga kadon nujonga kapirta henrei don basengap kamat ka jaum henrei Pilalit no bat shimru ya kamen sim jonga sakamet ka basa henrei kamen siem kalaja Min ba pilong jonga ngalong uba suptam min ta pilalit ngalong tang uba mong bat soyam pishim nga kajing men ye no yang abat kajing pa ngaim henrei kamen siem kayap man kasngi min ba pilong jonga ngalong uba don lut min ta ngalong uba nga pay takidur jong pi ha phone man miet nga wat tiga jing suk henrei ka jing pang kanang plan kakirteng jong pi kadang sa hasing tur jong nga wat lada piladon badway pat minta kisuruk bangi juyet lang minta kilong sangap jar ka jing kun mau kabudi nga haman ka ja ka banga late nga persyang ban klet henrei ka donut kam konggu na mar ka jing yait basisha kam duksuk lara pila ban klet bale mangangam la lara pila ban men bale manganga sa shanga shashitom da ka jing kan mo malaka por bat ka jing mut ka sa teng ha ka jing ya pejongi min ba pilong jong na ngalong uba suk tam min ta pila lek ngalong tang uba mong bat swayam pishim ya ka jing men ye no yang abat ka jing fang ngaim henrei kamin siem kayap man kasngi min ba pilong jong na ngalong uba don lut min ta ngalong uba Lada P1 pai lese ka jing pangkan jem henrei nga tipi M1 syukh sa shisien nga suduway ba pikmen hakalinti ba thumai wat lada manganga jot hakane ka jinjiet min ba pilong jong bertai kalong ka jonga minta pila jano bat bertai ka kiladum nga dangiet ya piwat lada pila klet yang nga bat ngan yai imbat kane ka jing pang juno